Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki squad list jong ka ri Brazil na ka bynta ka World Cup qualify jong u snem 2026. Nalor u Neymar Jr ngin sa ïa peit sa kiei de ki player jong ka ri Brazil kiba kham phaw khmat, kiba khlem shah kynthup ha kane ka squad list. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te ka jingkyrpad ïa ki paralok kiba wan thymmai ha kane ka channel bad ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba pynïoh ïa uto u subscribe button. Ka ri Brazil kan ïakhun ha ki ar tylli ki jingïalehkai ha ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Kata ha ka 6 tarik jong mynta u bnai Jun pyrshah ïa ka Ecuador, bad kumjuh ruh ha ka 11 tarik jong ujuh u bnai, kata u bnai Jun, pyrshah ïa ka Paraguay. Na ka bynta kine ki ar tylli ki jingïalehkai jong ka, ka ri Brazil ka la dep ban pyllait ïa ki squad list jong ka hapoh ka jingïalam u coach ba thymmai jong ka, kata u Ancelotti. Ale mynta ngin ïa peit noh ïa kine ki squad list kiba ka ri Brazil ka la dep ban pyllait, bad ngin sdang shuwa na ki goalkeeper bad kumta ter ter shaduh ki forward. Ki goalkeeper ki don lai ngut, kata u Alisson Becker jong ka club Liverpool, u Bento jong ka club Al Nassr, u Hugo Souza jong ka club Corinthians. Ki defender pat ki dei u Alex Sandro jong ka club Flamengo, u Alexandre Ribeiro jong ka club Lille, u Beraldo jong ka club PSG, u Carlos Augusto jong ka club Inter Milan, u Danilo jong ka club Flamengo, u Leo Ortiz jong ka club Flamengo, u Marquinhos jong ka club PSG, u Wanderson jong ka club Monaco, bad u Wesley jong ka club Flamengo. Nangta ki midfielder pat ki dei u Andreas Pereira jong ka club Fulham, u Andre Santos jong ka club Strasbourg, u Bruno Guimaraes jong ka club Newcastle, u Casemiro jong ka club Manchester United, u Ederson jong ka club Atalanta, bad u Gerson jong ka club Flamengo. Katba ki forward pat ki dei u Antony jong ka Real Betis, u Estevao jong ka club Palmeiras, u Gabriel Martinelli jong ka club Arsenal, u Matheus Cunha jong ka club Wolverhampton, u Raphinha jong ka club Barcelona, u Richarlison jong ka club Tottenham, bad u Vinicius Junior jong ka club Real Madrid. Kine ki dei kita ki squad list jong ka ri Brazil kiban sa ïakhun pyrshah ïa ka ri Ecuador ha ka 6 tarik, bad kumjuh ruh ïa ka ri Paraguay ha ka 11 tarik jong u bnai Jun ha ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Kumto ngi la lah ban sakhi ïa ka squad list jong ka ri Brazil, bad ngi lah ruh ban ïohi ba u Neymar Jr u khlem shah kynthup ha ka squad list jong ka. Ka long kaei kaei kaba pyndiaw mynsiem ïa ki nongkyrshan jong u Neymar Jr, namar kat haduh mynta ruh u khlem don bynta lang lane u khlem pat lah ban ïalehkai na ka bynta ka ri jong u, ka ri Brazil. Nalor u Neymar Jr dang don sa kiwei pat ki rangïalehkai jong ka ri Brazil kiba kham tbit, kiba khlem shah kynthup ha kane ka squad list, ki long kum u Rodrygo, u Militao, u Joelinton bad u Ederson, u rangap gol jong ka. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.